Upol ong ke baro kilong kibade yang Henry ke baro kim mentoi ken ong upol. Nada pipule nang sti ka banang kong upol si koren kalanong ba si po kar khol ka ba arpulai pinlap ya kata kong kumne. Ke baro kilong kibade yang Henry ke baro kim long kiba mentoi ken. Ke baro kilong kibade yang Henry ke baro kim te. Ong aksten ka jomle hang ne upol ong ke baro kilong kibade yang Henry ke baro kim mentoi ken ong pol. De hagane ga khot bun gibriu gi ong ba. Kaksten ga jonglei kam khang bandi kiat. Kaksten ga jonglei kam khang bandi secret. Kam khang ban bam raja. Kam khang bandi biar. Kam khang bandi drog Henry ka sya be. Ka sya don bun gi pindon kam baklai gini kaksten. Upol ong ke baro kilong gi bade yang Henry ke baro kim mentoi ken ong pol. Kim mentoi haba pi bam jing bam ga jing im ga jobe haba pi tip badon ga bi hato pi bam haba pi latip bala aibe ga jing bam hato pi bam ga kumta ga jing bam haba pi tip bakam te kita ga jing bam pinam bam pi kentanya ka de na marga au pol ong ke baro kim mentoi ken haba pi tip bakam mentoi ka kiat kam mentoi ga jing im jong pi haba pi tip ga penjot pen pra ga ying ga sem te balei pat andi ya kata ka penjot pen pra om makan penjot pen pra tang ga ying ga sem handai ga pendu pendam sendon ya ga jing im ya ga long renyeng te balei pat ban le di ya kum kata haba pi tip makan nam mentoi ga jing im ga jong ab ga jong pi haba pi tip makan nam te ya ga jing im ga jong pi balei pat le di ya kata ka nong penjot haba pitip iki kun gi khti kanam ai gi chong suk chong singa nya ga jing im ga jong ki hayeng asem dap tang jing klumar dap tang jing ya pat ya pra dap tang jing ya sho ya dat balai pat men le di gum kata ina mar kata ga jing im ga jong pi ha ke baro tongin pendon burom yau try ha ga jing im ga jong pi om bangin le ya ke ki ba pen ngsi yau try ya kita ki kamper te henry bangin pendon burom yau try ha ke baro lingba ga jing im ga jong pi Don bun gibriu ngo yipi ki le persyak ki kwa ban le persyak kanang layo i lane ha paket secret latho but smoking is dangerous to health kala ban lam syaga kansar taruh di bed puk misalnya ya kata dalayo shisha ya kutu jimpang kansar mano bale kenok pat yo blai blai pen sitom yang mdepat ya jing le lade mdepat ya ga bala de dalade lale latho ha raja Bonum bit ban bam kan saya lam syaka kansar. Hang tu dah katu ke company laprin ya katu kedur. Bat katu ke jingpang kansar ke basir kai. Kataru dang ya kan set sop begitu jentur. Hato manu balik hukum kata. Wat nam pen don kambak kelai ke kestin ke jonglai. Upolum syam keren. Bapi pin lek di. Ya kakiat bapi pin lek bam raja. Bapi pin di secret. Bapi pin ya di drugs. Bapi nyelek kat bapi pimon. Upolum syam keren ya kata Henry Uong. Ke baro kilong kiba day yang Henry ke baro kim long kiba mentoi ken ke baro kilong kiba day yang Henry ke baro kim tay haba kim tay te balai pat mlai di haba kim tay te balai pat ban pendon kam ga jing em go jang ab jong pi haba ngi bam jing bam ga jing em go jang ab jong pi ngi kwa ban bam dang ya kata ka batay ga jing em ga jang ab jong pi kiba pen sngat pen slung ga jing em ga jang ab jong pi Kantam le kum ki syakri ki jong try ngoi pi lada kum gane ka habit kadang yo bante aga jing imu jam jo pi hang ta de la de kum gine de tadap kim de bante aga jing imu jam jo pi kum ki syakri ki jong try kadi ka bang kanam de ban pentut ya no re no kadi ka bam ka jong ab jo pi kanam de ban long mau jing tut ya no re no ya kita kantam le kita ki badang trat ke jing ong ga khten ke jong play Dana mar kata ki syakri ki jong play pimbit ban kata kum kita pimbit ban le kum kita namar ka khten ke jong play kam syam IP ka permission ban le ya kata ban di drugs habalatip bau drugs sudah bersir kai katar nang di ngi tangi di danang tem lile di danang gen yo di danang da poi pat tiak nala di danang taru tiak nala ubriu tiak nala di danang gen antat Sisin lano hot kan sisin lano kataru gibriu gini gisi kimpet kemat ke jong gipet tam yoi Henry tongin le aga jing im ga jong ab jong pi ke baro ke bangin le ya ka ban pendon burom yo blay
ke baro ke bangi le ka jing em ka jang jong pi om ka ba pen ngosi yo blai Henry ka ba pendon burom yo blai kata ka dei ka ba pol kwa ka jing em ka jang jong pi kata ka dei ka ba ka ktin ka jong blai ka kwa ka jing em ka jang pi om bangin ya le ya kita ka ban dikyat ban ya penjot ka ying ka sem Henry bangin le ke baro ya ka ban pendon burom hau trai lada pidi ya ka kyat pinam pendon burom yo trai namar ngam ju yo i bo no briu badi ya kyat un ai ngu shwa yo blai Henry gidi ru gidi akan dong Dai namar kata bato ai baka jing im ka janga jong pi hage gai baro ka bangi ngile to ai bangin pendan buram yo blai haga jing im ka janga jong pi om bangin penjot ya ga ying ka sem om bangin penjot ya ga jing im Henry bangin pendan buram kan ya ga jing im ka janga jong pi bangin pendan buram kan yo trai lingba da ga jing im ka janga jong pi hage gai baro bangi ngile ngin pendan buram yo trai ong aktin ga jong blai dai namar kata wanam sha baka jing im ka janga jong pi kan sha ya lam bakla da ka ba pidi kiat kan saya lam bakla da ka ba pidi drugs pi bam raja pidi secret baga ktin ga jong blai kam kang bo pol ong ba ke baro kilong ki badai nga Henry wang pat ke baro kimlong ki ba mentoy ken dei namar kata ka jing em ga jom pi hoi ke baro kilong ki badai Henry haba kim mentoy wat nam bam wat nam di ken ya bukum kita ka ktin ga jong blai kam shem kang kam shem ong ila ban le kat bagi mon Henry Paul sem kentu yu bukum kata Henry ban kiar kan na bukum kita ki bom mentoy ya ka jing im ka jam jom pi ki bom tei ya ka jing im ka jam jom pi o Paul u tho ban kiar na ki jing bam ki balai pujat ha ki di por ha ka jing im ka jang ab jom pi ha ki di si ki bam ta ka don kam yang ai pi ban kiar da kum kita ki jing bam bom tei ha ka jing im ka jam pi la ka long ha ka no ka benta kam dei tang ha kita la ka long ha ka no ka benta ka bom tei hi ka jing im ka jom pi balai de an le ban bam ya kum kata ka jing bam balai te ban le kum kata ka jing le awa kam pen mentoy to le ken tang ka ba mentoy ke baro ka ba pipin le ai ba kan long ka ba mentoy kum ki ba nget ki jong try ai ba kan long ka jing ker khu nam ta ki we om ba ki we ken sa question ni pi oh te de bolong kum te oh ka te ka bolong kum te oh pe dala de ki dang bam ki dang di kum te de bi te wanam ai bakan long mau jing thut na mata gi wei ka jing im ka jong a ba jong pi Henry bakan long ka jing ker khu na mata gi wei bakan long ka nuksa na mata gi wei ma gi wei ken yo i gan ya kan nuksa ka ba pha na ka jing im ka jong pi om bangin sim ka bu ka ktin ka jong blai tang tek tang si kenten la pen bakla no si jing im yo ba ka jing im ka jong pi kan poi ta om tang ha po na la kan poi om tang ha kata ka ba Henry put Henry kan poi sha kata ka liulong ka ba khlem trai hang ta ka ba ima ba di bisher khe dei namar kata ka bhai ngai phi ban ken ria kat ba dang don lat ban ken ria man ta lada pidang shate shaku ma ga jing di ki ba pen bo ai ki ba per ga jing im ga jong pi pai no show try ba try unyo ban thau thmai ga jing im ga jong pi wan nam ong ba o ka ktin ga jong blai kam khang o ka ktin ga jong blai ka ai lat ingi ban di ban le ga ne ma kan nam le le ong ye pi le ka jing im ga jong pi kan jot te ba le dom le dei namar kata wat sha baga yeng ka sem ka jong pi da ka ba pidi pi bam kan pat kan pra wat sha baga relationship ka jong pi da ka ba pidi pin bam pi pen kut ya ka bar utrai wat nam sha bagi kun gi kiti ka jong pi kinam yo ban thya ban dem da ka ba pidi pi bam Henry to ai ka jing shong suk shong singan hai ki ba yeng ka sem ka jong pi to ai bagi dei perlok prajor ka jong pi kin yo i ya ka jing im ka jong pi ya ka dur ka jong trai om ma pincha te mrau kita ki jing di ki ba pen bo ai om pin cha te mrau kita ke ki jong ni ka prathai u pol ong ba ke baro kilong ti kilong ken ki ba dei hande ke baro kim pen men toi te kim te te balai pat ngile ik ki bom te balai ngile ik ki bom pen men toi ha ba ngile ki business ha ba ngile ke ni kwa ban le ke ka ba men toi am ngim kwa ban le ka bom men toi ha ba phile ki business lada ka business ki jong pi kampen men toi pi hat ban sange kata ka business namar bakan pendu nong i pi kumjur ka jing em ka jonga ba ka jong pi ha ba pi sko ba kata ka bom te ka jing em ka jong pi ka don kam ya pi man sange kum kata ka bom pen men toi na ka jing em ka jong pi ka don kam ya pi ban sange ya bukum kata kan sa penlut put ya ka jing em ka jong pi
kan sa pensarwakai ya kepisah ka tengka ka jong pi dei namar kata wanam ai ba pin penlut ya kepisah ka tengka wanam ai ba pin penlut ya ka jing im jong pi ha kata ka bom mentoi ha kata ka bom tei hindai to ai bangin penlut ya ka jing im ka jong pi ha ka ban tei ha ka ban syakri ke nyong trai bangin tei la ka jong jing im baru trai bangin ai ka jing im ka jong pi ka ne ka jing im ka bangabat pingin don makan long ken kata ka ban roi ro nam tau trai ban yo bau trai un yo burom na kani ka met ka bangabat pingin don ka de ka jing im ka bangabat pingin don ha ka jing im ka jong pi ka ba man la si ngai scam ma pi osko ini ka kristin ka jong blai ba ngai scam ro ka long jingker khu nam ta ka jong pi balada phimat dala dehi ka ni ka jingker khu kerpat ya ka jing im ka jong pi ma pinnya share nam ta ki parlok ka jong pi maka long ro ka jingker khu nam ta ka jong pi lada pi don kamru iga jing duai pila ban phone yau tu number bangala bo apo description bangin ya duai nam ta ka jong pi bo try un thau thumai ka jing im ka jong pi te ubleu dong yo ko borom ubleu dong ker khui pi tingin sa kendo pat pi ha ka wai pat ka video bleu dong ker khui pi amen.